Ka Nongpo Endeavor Society ha ka jingi trailang bat ka Nongpo Christian Endeavor Society kan penlong ya ka Food Fest ha ka live hoterik unopra arjar arpulai ya ka baon penlong ha Ribhoy College Nongpo ka baon sedang nuru kapor arbaje no paisingi Shushu ha ka bajanmit pat on sepenbut da ka musical evening ha ka bagi nongrwai ba per ki bajurwai ya ki jingrwai ki ba pen kersoi ya ka mensim bandang jan sya ka jing idblai ha basngap ya ki jingrwai ba kirwai kinwan bani sim benta ki ba kentup ya ki arngut ki sipara ki blajutip kum ki kharngi sisters nang tai samla kentiulin mo priang lembat ki wei na kaliang ginong peniat ki lawer bat khotsong bahaya baro ba kinwan sya ka Food Fest bat kum juru sya ka musical evening ka bah ka por mansngi onyo ban bam ya ki jingbam ki bala syat kerpang ha kerkom ka kerpang bat ha janmit pat ban yo sngap ki jingrwaniam ki bet lese na ka program kan nang tei pen bah bat penjana shushu ya ki jinglong Kristen kum ki bengen jong play